Ngipiyang sngew pi barok caka B.P.Nongrum blog channel. Ban pulia lang ya ini isul Poitry, Kohnguh imei pa. Hajing kinja jong kamit hadonut jong hajik berkat kitin, shala jong sdang ban pai ngam yu satya ya kajing syai. Tang kajing dum tliu kajing syai ngawat ngam yu amano yang ngaban kintiu jing ban yu ya jing syai kasmi. Ajing jong kumne balei ngam yap no na dukpo imei ngami kumne hapertei kanongrim ngam tip ngawan na Kiwe ngayo kimdan jing kuslai ki pahu pahai kyrkhi ki kimen kisngow bha ringkat imei ipa. Ngapat kumne balei sha jing kimen ki pet ngai nanga ngasdang banwat kitunrai balei o ipa imei. Don't forget to subscribe for more video. Wat klik ban subscribe na kabantai kwe part ke video. Thank you for watching.